Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Khar arngut ki samla ki bala imkerni ha ki jingdi drop bala shakyam ha ki khot ki hinyo trap integrated territorial organization Southwest Khasi Hills kila phla ki yo drop na Shillong East Khasi Hills district bat na Nongstoin West Khasi Hills district ye kini khna la yo bat ki khot ka seng ha ki jingi thong ha yo mokorwat ha ki janmi ski tho ding ka santri unai lur arja apsan ha po ka jingalam jung working president ka seng uba Vietnam nongsi yo drop ki thirnia injection balayo kurup na gini khat arngot ka sengkala punjulor da ka bathang no da gading tengila yo ban kem kat to kat ningut kinong di rangkat bat kinong di drok hapo kadang kathan ki jungi teleng ba jung na kapor ngi panpau ya kajing sngo ngu ya kino susnong kamtam na kaliang jong ki borsnong jong kamokorwat ka VDP ka sanglong kami jong kamokorwat ya ka ba kle don rakat hakane ka por ka bamanta ya ka bangi kum ka seng ngi penlong ya kane ka jing lek khnrai drop ya hakane ka janmet ngi layo katokat ne kimar ya ka bang lasbet ngin sa ban ya ka ba kum ka seng ngin sa yo ban thang no yaki kalong ka ka ba ngosi ya ka dong ka than ka jungi namar ba nakapor sya kapor ngi sait lap ngi sait bana bagi don ki khna samla ki jungi ki bala im hak jingkerni yaw ne ujung sneu bat ka pasngo diau kalong ba na pedang juga ni kena ki ba ngi kum kaseng yo bat yaki ki ong ka ba khambun hi ba yaune drugs ki yo national bat nanong stoy tengi kerpat ya ki paraseng bhalang baro ki badon hau po uput usam jong kari khasi ke jongi bangin ya trelang bangin rat dengkhong yaune jusneu khamtam yaune drugs Nomor ba om ba open saja tangya kito kinong di Henry open saja open sitom ya ki borsnong ki borthau open sitom ya kisnong ki thau ya kayen kasam ya ki mi ki pa ki bakha ki ba punyo uru open sitom namar kimban se namar unyo jajing di ulong boram te haba kimyo bala kimyo sngisyo kimban se ban sedang saban khli ki dukan hayo hat ki pliwat ki yingbreu na kata kadau sasisen kaseng ka ka pha ka kerwo ka basai bha bat ngida karpat jur khamtam ya kinong yalam snong ki bahap hapo ka Southwest Khasi Hill district kinong yalam snong baro nadu ki secretary snong ki menteri snong sngo bha ngin ya buddin bat ngin ya tresitom namar bangila iyo sibun kini ki khna Omtang kibadon kibasa hapo joki iriam kurwat kibadai ki stress no kurwat raina kini kisnong kiba marjan kiba kham jingai nang neru ki pendon kami unwe tingida karpat jori kinong yalam snong baro kiba hapo po uput jongka Southwest Hill district jungi bangine trelang banrat dingkhong yaunu joji sneu namar ba lada ngimle menta lanoshu